mentang ini pej kai kari ka badon ka pisa ka batat dor tam habaro ko ka pertai tenga kermen babun na preng jung pi ki balatip bat lada don na preng jung pi ki bom patip nga kerpat ya pi wa pin pej ya kani ka video hadu ba kana kut krang wa pin tip kai kari ka badon ka pisa ka batat dor tam na baro kiri jong ka pertai te shwa wa ni pej kai kari ka badon ka pisa ka batat dor tenga kwa banong ya pi par bangim la bantip tikna ya kador jong ka pisa namar ba ka pisa jong kano kari ka kela man la kenta bat man la kasni tela da don na peng jong pi ki ba pej ya kani ka video kam hadin pin sa syam ba kador jong ka pisa ba ngabu hakani ka video kan ya per da pi check haki way pat ki website namar kata buna peng jong pi pitharai ba kadai ka banga syutho kadai ka jingkela jong ka pisa ba ngimla batip tikna ya kador ba shisha jong ka pisa ti haka nega video ngina pej tang kumbashi peutli kiri ki badon ka pisa ka batat dor te mentang ngina pej kai ka pisa ka badon haka kerdan ka bashpeu ka dai ka Cambodian real lane KHR kane ka dai ka pisa jong kari Cambodia ka don hadeu ba Asia ka jing tat dor lane ka jing herdor no jong kane ka pisa KHR kadai namar ba bun na ki nong shoshnong jong gani ka kari Cambodia ki pendon kam ya ki foreign currency lane ki pisa jong ki way pat kiri kum ka US dollar hakaban ya dia thit te dei namar kata ka jingduna jong ki nong pendon kam ya gani ka KHR ka kela hardor te ladangi ya nujor bat ka pisa India ladang pendon kam kumba KHR san punriu barian banyaringkat ban shitengka kabakandai kadai ka Paraguayan Guarani dan PYG kane kadai ka pisa jong kari Paraguay kadai kari ka ba Donha South America at kane kari kadai ka ri ka ba wan baar naga jingduk na baro kiri jong ka deuba South America ngidon kam kumba PYG kandai puar panayang kat bat shitengka ka pisa India kabafra kadai liot tian kip lane lak tegane kadai ka pisa jong kari leos kabadon hateu ba Asia tela lang kwa ban yo shitengka ka pisa India ngidon kam kumba lak shispa arpra bani rengkat bat shitengka ka pisa India kabahnyau kadai ka Sierra Leonean Leon lane SLL kane kadai ka pisa jong kari Sierra Leone kane kari kadai ka badon ha Afrika bat kadai kari ka baduk tam na baro kiri ka badon ha deuba Afrika kajing hardor ka pisa jong kani kari kadai namar kajing don jong gitma bat kumjuru kajing online shop jong ka klam ibola kabala shim ya shibun kimen simbreu teina kata kadau ba ka pisa jong kani kari ka kela hardor ngidon kam kumba SLL Shispa Saupeu banyarengkat bat shitengka ka pisa India kabahan riu ko ka Guinean France lane GNF tegane ka ka pisa jong kari Guinean kane kari ka don hadeuba Afrika tega jing shisha ka pisa jong kane kari kam dei ban herdor ka jing herdor ka pisa jong kane kari kadai namar ka jingbun pelat jong ka pisa tega kelalong no ka pisa ka ba tatdor ladangi Kenya ka pisa India ngidon kam kumba te mentang ngidon sa santli ki pisa ka ba tatdor tam habaro koi ka pertai te shwa bangin pej yakini ki santali ki pisa ki batak dor tang tenga kerpat epi bapin singa bawan pej ki video ki badon hakane ka channel jing tip te mentang ne pej ka ei kari ka badon hak kerdan ka basan ka dai ka Uzbekistani som te gane ka dai ka pisa jong kari Uzbekistan ka don hadeu ba Asia tela dengian nujor bat ka pisa India ngidon kam kumba shispa sau poin santra Uzbekistani sam banian kat bat
Shitengka ke pisah India. Kabasau ketika Indonesian rupiah lane IDR. Dengan ini ketika pisah jong kari Indonesia. Kari Indonesia kadon hadeu ba Asia. Te ladangi Kenya ke pisah India ngidon kam kumba shispa kendai puwei pon kendai sau Indonesian rupiah baniar katbat. Ka shitengka ke pisah India. Kabalai ketika Vietnamese dong. Dengan ini ketika pisah jong kari Vietnam kedon ha adeu ba Asia. Teladang yang jor bat ka pisah India tengidon kam kumba laispa katsan pon sansan Vietnamese dong baniar kat bat shitengka. Te parlok ngidon sa kumba arteligi visa ge batak dor tam habaro ko we ke pertei de bentang no pej ka gari ka bodon ha ka kerdan ka baar bon no pedeng jeng piong ba ka visa ke batak dor ka dei ka visa jeng ka Bangladesh le visa jeng ka Nepal ne visa jeng Pakistan de bentang no pej ka gari ka bodon ka visa ka batak dor ha ka kerdan ka baar ka dei ka Iranian rial ekane ka dei ka visa jeng kari Iran dari Iran ke dari kemudian Middle East jong ke deuba Asia. Dehang ne pisiam ba ombro kiri kemudian Middle East kidai kiri kiba Ruspa. De ke Iranian real ke dari pisah ke ba takdor tam nambaro ki pisah jong ke pertai. Badeos nem arhajar arpeu bagani ke pisah kalau don hak kerdan ke baar. De ke jing herdor lan ke jing takdor no ne ke jong ke pisah ke dei namar ba. Ka jingwan jong ka tma hapring ka Iran bat ka Iraq ka belajar usnem kat kentai spa prapeu hadu usnem kat kentai spa pra kamut bagani ka tma kala ne kumba prasnem te ka jingwan jong ka tma kala kata ya ka yo ka kot jong ka gari bun na ki nong khai ki nong trai ki company kila kenria na kani kari namar bagani kari kam don shu jing shingan teladangi anu jor pat ke pisah India ngidon kam kumba sanspa nyau Iranian rial baniar ka pat shitengka ke pisah India. Tementang ngidon sak ke we perlo ke pisah ke batat dor tam habaro ke we ke pertai. Dor tementang ini pe kai gari ke bedon ke pisah ke batat dor tam habaro ke we ke pertai. Ka pisah ke batak dor tam habaro ko we ke perthai kadai ka sovereign Bolivar lane ki khot lane VES te don rubi khot kadai ka Venezuela sovereign Bolivar kani kadai ka pisah jong kari Venezuela kadai ka ri ka bodon hapo deuba South America kani kadai kari ka ba khlan bha ban penmi ya kimpnyang bat kawan hakerdan ka ba khatar habaro ko ke perthai ka jing khlan ka jong ka ban penmi ya ka umpnyang bat ka balengo pat ba kani kari kadai kari ka bodon ka pisa ka batador tam te ka daw ka banengkong kadai ka jingwan jong ka khlam COVID-19 kadai ka jing bom lakshu ka jong ki ban supply Syaki way pat kiri ya kompanyang namar bakidon ki lockdown haman la kiri deina kan ka daw ka jing bom lakshu jongki ban supply ya kompanyang te ka hiar ka yo kod jong kan kari bat kawaar kadai ka jing print klumar ya ke bisa te ka jing bun pelat jong ka bisa baka sorkar ka print te kane kayalam ya kan negari bahkan don kepisah ke batador tegum kanuksa lada ngidon sipun kepisah bat kitiar ki bangidon hapo kari kejongi kiduna te kata kemud ba kepisah jungi ka kela tador te mentang ina pej hadukan no tingka bagani ka sovereign Bolivar kan yang kat bat kepisah India kejongi te ngidon kam kumba arpulai hajar nriu penriu ban yang kan bat shitengka kapisa jong keri India te hadu kata perlok kom hiardor kani kapisa kum hosnem hajar khatra kani kapisa sovereign Bolivar kaduna pon prapunriu sovereign Bolivar lane VES ban yang kat bat shitengka kapisa India ban menta pi ba
Gidon kam kumba arpulai hajar riu spa riu pun riu. So buran bolowar baniar kat bar chitengka kapisa India. Kamun kala herdor syaba palak. Te kublai shibun kejing flight por jong piwan pej ya kena ke video. Tengin sakenduk fat farlok.